Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kaseng Hinyo Tribute Council West Khasi Hills District harengkat ke HYC Nongstoin Circle hakakan arterik ubenai kelalingkot arajar arpuar kalalek no jingerap sha kilanot plo ying hapo kasnong maurok porsok sat West Khasi Hills District. Kani galong ying kadai jong ba phulbak wa lang bat kakong bibis silda lingdo lingkoi kibana kasnong maurok porsok sat kibala do no ya ka ying ha ka jingjia uploading kabala jia ha ka janmit jong ka khat arterik ubnai kela lingkot arhajar arpuar. Kani galong ying kala do lut ya baro ki jingdon jing em hapo ka ying hanrei don bok pat bahakatai ka jingjia kamshim ladon kanu kanu ka jing mensau jong ki breu. Nagaliang jong kaseng kalayo ru ban no jingerap da ki marbam ki tiarshat ki jankum lembat ka song pisa kum ka dak ban ai mensim syakitei ki lanot. Ngina liang ka seng ka HWC Northern Circle rengkat ka HWC West Khasi District tengilawan ban sngolem ya kane ka ying ka bang yo jing tip pa kadon ka jing plu ying hang ne ha ka snong morok persosat te ha kane ka por mata soban ai kublai ya i sodars jong kane ka snong kumju i sekretari snong jong kane ka snong te khamtam ya ki niki dikot ki jongi ki bedon hang ne kadong pat kathan magila pentip hangi kum ka Northern Circle kat kumju ka haga tuasi West Khasi District bahakane kapor pengilala ban pendiap ban sengoliam ya kamram kaba ila wan banno lagi jingarap ki balong lagi tier rengkat ki marbam kunju bat kasong bisa te ngasngo ban kerpat ya kiwe ru ki seng mon kinong trei mon subha ki badon kamansim bat sengolem bakin pai khmat lem ya kum kane ke jingja khnang ba kenyo kloi ya ki jingarap ki bapura namar ba ha kane kapor kabamata kadang dai kapor kabakriat kalong ka ek kaba sngau kta kamansim kaba susi yangi kum ki pajba ki ba don ka jingkit kle nabanta ka jaj benru ha kane kapor